Nonghikai ke jelah po kalama jong ke Joint Action Committee ke Khasi Jantia Deficit School Teachers Association, bat ke Garo Hills Deficit School Teachers and Employees Association, kila penlong ya ke jing yakhi da ke Shim Shuti Paidbah Sngi menta kata yau, namar ke jing kuman ke Sorkar jelah ya ke Jingdawa jong kini Nonghikai. Kani ke jing yakhi jong kini senjuk Nonghikai ke de ke bala penlong haki Sngi. Kabal sedang naruk ke Shipau tarik Haduh ke Khatar tarik menta obenai leber, bat layu jing tip babaru Nonghikai deficit jong kerilom Khasi Jantia bat Garo ki Shim Shuti Paidbah kini Sngi. Namar ke jing kuman jong Sorkar ban singap ke jing bat ki Jingdawa jong ki. Ka Joint Action Committee jong ini senjuk kala Shim ke nekarai ha ke jing alang ke belalong ha ke sineng kong jong tayo ke belai tai sani ya ke jing le Mynthi jong Sorkar ya ki Jingdawa jong ki. Kat kum karai kini senjuk ke lapan bana bagi jing Shim Shuti Paidbah jong Nonghikai school deficit kadi ke belapan bor ki ban Shim ke senjam. Namar bagi Sorkar kam Shim laburam wat ke jing aipor jong senjuk ke balong khat Sngi. Ka Joint Action Committee ke ong bakani ke jing ki ke datang ke jing sedang bat ke kentu ki kena school bat ki megi kpa bagin sengau tu alam ya ke jing ke bagi Nonghikai ki kendo Haduh bagi hab ban penlong da ke jing ki. Inong yalam jong ke Joint Action Committee kong Susan Siem ilong bak Sorkar kam dei ban uat ke jing duna pisah. Namar ke Sorkar jela ke hab ban penlut tang shipau nak sispa ke baidai bat ke puli putih. Kat ba ke pisah ke babon hi kawan nak Sorkar preng. Bat kat kom ke 5th Pay Commission ki Nonghikai deficit ki ban yo ya ketulap ke thamai. Nrai Haduh menta ki dang yo tang ya ke first installment bat ke area ru la yo tang sanpau nak sispa. Ilapan pau bakat kom ke 4th Pay Commission ki Nonghikai ki ban yo hinyo lak shiteng ya ke Death Cum Retirement Gratuity DCRG. Nrai Haduh menta ki dang yo ke DCRG jong ke 3rd Pay Commission ke balong tang lai lak shiteng. Bang lak no sni pi mes jong pi kleman kelas. Na duk mensiski. Di pi ale yu pi sabat. Sia song bai. Ndan bo chim kelas. Sudan re. Hoai. Pisco no ba man hakan ni no covid ru play do kelas. Hoai. Sementara ki strike Nonghikai ru punya do kelas biar. Pisco ko dong jing dulong. Jing du nang si buan ha. Halo jong kani. Ka masiel ngasu bakakta Haduh kata-kata kena kam tam kitu ki bon na jungai ki suwan hang ni ki yo Jingdawa kakta ka ni ka bai kali ju ki kemi pa shokai hang tu dan nang takakta ru ke disiplin ke school namar tanga ba vice principal ni numla ban takil mo kan num dan ke disiplin ki kena ki sang sani ki sang sa tai platip ke jinglong kena tu mo ti kakta ru kam tam ye kini ki ban suile ye kini ki KSS LC examination kini la hajan ti ki don kam bahai kini kai kini ki pur na kam ta ki kam tam hagan di kesnam pala dem ngiladu katu na ka daw jong COVID-19 ti samanta kesnam kim yo jing kai setia ke exam kini kala hajan ti don kam bah kan bele revision ban keli la da ki don nugu problems ki hab ban kan do kini kai te ba kini kai kim dan ti ka sem jing ye kani kana Gini kita sni kita Nonghikai teman. Kai ke Jingdawa kita pina kasku ko pi ai kena. Na ki susong ki kena ki susong ba ki classroom sum tu ti abak dan ni kai tem la ban le ye na kaliang jong ka school ru nginum la setia ban kumba jadi ki bang ba beli pi bo substitute ti hang ni ki badan ki Nonghikai ki di qualified teacher sudah. Di bansu bo substitute pada deki bom long qualified kata kami hab setia ya ka jing Jingdawa kana kadang gajing kata ke bajur kam tam le hang ne po school jungi ngangai baki we ki school ro kin siam ya kaju ka jing jar na ka benta om tang ye ki khana bat kam tam ka management bro ko we habadon ki Nonghikai school kanu ka long ka basuk mental lele habala sedang kini ke exams ka bangila board da ka jing board ya rutin ka baka embos kala ai ya ka baki khana class 9 kilawan check exams te habam don ki Nonghikai ya ka ba maki ki kham tip kham bah kumno bandon baki khana kumno ban batai le se don ki doubts ha ki tu gi jing kali ya ka baki khana ki mot ban kali ru temanta ka syam jing Haduh kata-kata di hang ni school pat ban penduk ya kata banam pelong exam ru kanun gejing kata
kumnong inform ki kini pa tang nomor bagi Nonghikai kimwan tingin penduk ya ka hok jong ki khna banwan lo theo exam ro kamlong tilada ngi pelong ro nangnong in yo ik Nonghikai ban invigilate tingim ban se pat ban chu karpat ya ki Nonghikai ki bahikai ha ki we section pat ban yarap lem na ka benta ban invigilate ya ki kamera kelas ki badai bandan shibun ki kamera na benta ban syong ki khna Henry Habaduna ki invigilators ki Nonghikai ngimban se ban pensyong ru hakikat tu kan ni ki kamera kelas let's say khendiat na ka ba ngidon kam te haba pai agan ni ru kan syam jing namar bai Habaduna ya ki invigilators la ngi bol perkhing ya kita ki SOPs kanak syam jing shushu ti nga syam ba kan ni kalong ka ba Haduh kat to kanu ka long ka ba jinjar khamtam na ka benta management ngimla hiru ban perkhing ban ong yi ki Nonghikai ban wan Henry namar ble bagade ka kamram ya ka bamaki ka don ki ka hok bandawa ya ka eke ka bagi don kam kum ka management ru ngimla ban chu set kulut ki score ngimla chu ban chu khabrib lagi khamat Henry ngin haban ya shimanta hakata ka dur na ka benta ka jingai bet hakani ka exams na ka benta ki khna school te kumta ti ngahi daldi ngasyam bakalong ka ba Haduh kata-kata ban penyai ladam don ki Nonghikai hapo school khamtam hakini ki por exams kata te kan kata ba kan ni future di khna mo khamtam ki tu ki ban kwa man le ha ki lain ki ba per mo kum ba dan ta ki different branches ki ba ki lamanong ba mo ki ban ki dan ki jempuli ki ba per ti ngasngo ba katakan kata ba ya kalau we jing na